Hello, tengah pedang sumha BP, syakani ka YouTube channel jonga. Temen tak kasih ngamur banikai, bakum no ngide ban suma ya kasih do jongi, de skin jongi. Kenang bangin yo ya skin ka bakuit basubah, bakai tenan. Te bat dah ketika jing sumar jongi mo ka jing la jongi ban sumar ya kasih do jongi. Kenang bangin lai ru na ki pimples, blackheads, whiteheads, ne kino ki jai kinan ki bami haka. Dul kemat jongi te tan kum ni ma te ngamot ban nganu pen stem chi hero ba ngadai ban hikai no ep ke ai ka ban ngadai ban le men stem andang ila khit ya bat men met shwa bangin thia te saya snap ha dengan batai kat kum gajing syam jonga ba ke experience ka bangayo dengan la ban hikai shapi te tan kum ni ma te ni sedang no te wat nam kler ro ban ya share ban ya like ban ya subscribe ka aksen hakashisni vihaban penlut par ya kasni do jongpi kata kadai men step onda fila khithia mas khithia bat kadai pormen miet shwa ba pinthia te kumni hingan bataya ka morning routine te ka ba ka routine ka ba men step mas khithia te mas khithia ngi ne yu ni sai khman face wash kumki ek product Cetaphil lane Himalaya Nims lane kino ki products ke ba phiju penan kam bat ke ba ya hat ke skin jong phi te ka ba ar ka de toner phila ban use kum ki rose water lane cucumber toner te ka toner ru ka de bit kum ka jing ya hat ke skin jong phi te ka ba lai ka de ka serum de ka vitamin C plum lane ki bun chai mak brand te phila ban bet kat kum ka jing ha skin jong phi te ka basau ka de ka moisturizer ka de kum ki gel base lane ki pon gel kito tenang ne kino ki ba phis mo ya ha bat ka skin do jong phi phila ban use de kita te kum ka basan pat ka de ka sunscreen kum ki SPF 30 50 ne kum ki lotus ki kino ki ba phis mo ya ha ka skin jong phi te kani ma kani ka banga batai phi ka morning routine pha ban le bit ke style ini ki routine te kani ki step by step te kuma ong phi ki krem phimla e ban shim kat kum ka jing batai jong ai phi krem namal ban le se kini ki products hanga maroi ki yaram te se ha phi kem ya ha te pek kat kum ka product ka ba ya ha pat ka sni do jong phi ka bam yarap e ka skin jong phi ka bam ya dei pat ka skin jong phi te trai pha ban trai ya ki products hendrei ha ba phim so ya ha te ki we ki ya ha ba phim ya ha te phila ban use kono ka products ka ba ya ha pat ka skin jong phi ya ha ka nai te ka de ka ban kong ka de bi ka kumju i ka face wash same face wash te ka ba ar ka de ka toner phila ban le da aloe vera lane kono ka toner ka ba phi pen kam te shong pat kat kum ka jing kwa jong phi la da fi kwa lane film kwa ru ban use toner te ka balai ka de ka serum haka morning phila ban use ka vitamin C haka night phila ban use ka vitamin E capsule ne aloe vera vitamin E capsule ne aloe vera ta haka moisturizer pan phila ban le da ka jo lane phila ban le aloe vera